ka jing toket ban lap ka jing shisha halor ka jing yap ka samla wandari hon maulong ka bana ka sunong umlingka pedang sunong opor sulong ya menta kamila ban poi shunu waraba ka ni ka jing ja kladap shimnai menta ka singi umtang ba ka jing toket kalong ka basuki henrei la yolum jing tep ba ka ni ka jing toket kalong ru ka bano shiliang ba hakba ki pulet ki jupin ibor ki bahiye ngasam jong ka samla ban chupin kan mau de ka arp khandai tarik naitung plalap ya kamet yap jong ka wanda ka samla ka belaja nalayeng ka arp sau tarik naitung ka basngosi pat kalong ba ki pulet hadu menta kim patla ban lap sai ki brio ki badan kti pat ka jing yap ka wanda lagi don bon kilat kilinti ban lap sai ki pulet hadu menta ki klem shim la panon kam ya ka rukam bakin le kuman lum ki call details ban tip yaki number phone na ki sim card jong ka company SL pat idea ka bakau wanda kala panon kam pat menta haba kila yo ru ya ka mobile kidang don sa ha ko umdum kumno ban token sisingi jong ka jingtap shibnai pat ka tiga jingja ka batisi TV kala hiar ban kendo iki bahiyang sam ha ka bala yo jingtep ban baki pulet kidon ya ka jingno shiliang haba toket ya ka ni ka case waraba para US and sing ulo shaweng ban toket ya ka tiga case pala IT show OC ka lumding jiri hendre ka jingle shiliang kamat hadu menta kadang don ki pulet umtep na ka daw ayu ya kani la keno diki bahiyang sam jong ka samla wanda ki blai tho batong baki pulet kidon ka jingno mensiam pat kani ka kies na marba man ka por haba ki khot panchim statement la ka long ya ki ne ka juntina ka parlok jong ka wanda kila le ta kurkom ka bapher ka ba ki juwan shaw ta ka kali ya ka juntina ka blong khongpong haba ki khot pat ya ki umtang ka tala thu ru ba ki pulet kila pensir wat ya ka henman ka wanda na marba ka jing toket ki chukran khor ya ka henman ka patip kerteng kum ka smilein maulong pat kani ka de ka jing kno chuka kami ka wanda Hendra ya koi kaliang la yo lom jingtep bakat kum ka call details la laba ka mobile phone chaka wanda rihon ka trekam khadu e ka por khat arbaje khandru minute no phai singi jong ka arp sau trek nai tung pat klem lap sai shu sundan tat hadu bande yo tami ka mediap jong ka na ka pung umyam ka arp khandai trek nai tung ka bas ngo phalaru ka long pat ka jinglap ya ka mobile phone ka bade jong ka wanda na ka wa umyam na soyong ka batu chaka pung umyam bat ka chaka ka badan tang shitang kanta ya nak surok ka batang lai kilometer na ka yeng shong ka wanda ya ka mobile ka wanda la lap the way khuna likhwai do kha hakar pho trik mentau banai padute khuna ude wala tep kumu alansan marbanyang kat kum ga jing thu te khuna samla long pa mu yi tep pakadi ka mobile jongno endo la shim ya ka na na ka chaka bu yang ban pashat kwai na ka jing thu jong u la ong ko ka sim card idea kala jano naka plapatlun ka bau thap kat bai ka sim card Aircel la bret no hajan ka ba umtong ulai thu ba ma u ulai thap ka memory card ha upara basa marjan baru fast bond share hakar photrek mentau banai pat hadian bala page kai ki folder kansan lai artli ki dor bat ulai thu ya ka dor jong ka wandari hon ba ka juntina ling do marshilong haba ulai thu au alansan ba imat ka de ka memory card jong ka wandari hon ka bla sha pniam boro ar ki kana kilas dang kem tieng Ufas bon udai kuna beli school haka school balai ka wandari hon kum tau la pentikna bade maka haka tiga dor na ka memory card kumju eka juntina kite kina adian bakila yetho yaki bayang asam kila IT kite kitiar mobile hakiri orang ba kasunong bor punya chnong kibla IT yaki shaki bor pulet haka por bakarang ya lenti ha kan ngayu i kata ka mobile tengah siam mo ngayu i ta nganu mo ra ban siam tang bangai i bakadon bakobar ba ento ta ngan siam ka siam holda kamlong suro ngan pet yu memberikan en modal duan dengan rae tengah siam ga ngat thep apla tengah poi sirom ha thoi ngapan abi khwai tengah pet kenta ngakliat ita mobile dan memori sim card bateri tengah ra sim card memori bateri kobar dan ngawan siang nga ino ta ita mobile ngala sim kita nga ino to Esek kawai simkat kelam lap syura kadon setang kawai nang tate ngaogi hinman lopoi yang mong tes na hab dia kania ka memori mo kadang long syur na karna myam ti tes hamar tahi ka down no battery jon man takai stay no memori ai no nga takai sayu esek no kumla sajen mia ai ni esek nak ta pa ini pa I cutu ba ya liskolang ka mo tang syu I ka la kan diet kadang ni bayam tam tai musim tangarung asap tiang kan ban berat lu ngam sungut chu ban lep nur ngam sungut chu ini kan ai buat yang yok ban ai nong tang ta ta te kata kau iksem kan ke pirang ti ke padang don pi berat anu cakap piong
ngambra nga songkai atop hi na songkai atop ta ngam tip mo songkai tu ta kami nang ni kan kami na pala ngam tim tela wan mama yang ba la dep ayah ta kami muri ikeli kan kesumkan ta yawat kan la yawan ta ta kumna sai sayo da sialen nang mama sta sa tanam jing ruai tang banga hanga nglayo ina pa ta ka breu ka bal klat ngaklem no chuban kura su kidan ki jing ruai kidan ki video ni ka ngapet hi ngasu pet hi si san second terus kan ngapet kidan ki video tu ngal upload nang la switch off nang la ai nang lang bu bahan nang saya pet yang saya lep ala sai pa tu yang saya tu ngang ki wat pir wat tiang wat knyo ma wat tiang saya lep i badan kam tang iru ngibam dai ta ngin tiang yu bin do kadur ba philap kum chikan ma jung phi ba tailam se kadur vacation kan ngot banno ba ta kadur commission dur selfie ngan ang song sa hidiman shan kum to te ka shan dor ka pau ka juntina na dien ka nyen mobile te ka pau kum to kan shan selfie kum to tingi yo i ngan sa yo i kan ka pet ko ka image pan nga yo kan yo i kan ka dan artli ki dor yang pet ka de ka dor jong wanda kan ta kan ngan salap ang kan ka brio kala dan syo bang ne pertai teng ang kan nyeba do ang ba do ni ka brio ka de ka to brio ba sa penyap sien te kabal ayam ma kabal school lang bat ni ta da kan ba do ri la kinyo la tiang nyelem na kidan gi bang thang na ra kidan ko ngap nga jing silor kawan ka sim silor ngang wat thang kidan inong yarap ngang wat tiang ra ma ngai ka ba bha ta wat tiang kawan ka ta nga ong ni nya ong ka tep chang te ula mi kayung no ong ka thang te ka nya ta ong tep kawan nang sai kawan nang cha to kan lên khandai bache ya phi ki thu khanai ai ke kra ho me thu nam ka sna songkai argon he kai chong baro ngo ba ta khan ni tang nghe nang mang ong ka chui cha kan ke ja lang menski ke wan sang bro argon ke wan ke bro argon ha songkai bro argon ke wan be do wan sang ka wan sangkai sini ke kai bang ke wan ni bro argon pulit lawan kli phi ni ka yo kan doi pak kedu pulit phi to ikong para tu ka miet phi don hai phi wan nai wan la pa anjali nan jali phi wan ba bla ban bela ten dawan hiang kuno phi te bakawan chutina ni ba ye thu email ke ta nya langan tem yom no yang me ke yang tu kana ret ayu ka tu baka wan hang noi ke thang adang ong ka dei ka ai nga kloi ta ka khon ong mal ta ka khon ong ka me thu ka nya nga bu ka ngam cha ta bu nya lang ba ka to kai ga da baka du man chwa kan bu la ka tiu ka mlei school yi ka lei school ta lang kam long kan bun pha lei lang te ka e yo kam nang ka kon du na ka lei school ke